Kanina day ko All India Radio Shillong ki khubor wan puliru elma arwar. Kimat bakongsan jong ki khubor mita ka step kan rotarik unay lor kilong. Kan maburam uramar goven President gari ya ka sneaker pang jong ginang ikay. Lapalat shispa nak shispa ya ki kali private banyak ha East Castles District. Sa aspa samsangut ki bayo thumay yo covid khat khandai hamegelaya hin gisngi koit aspa arpo armut khlat sangut bat khol ka India hadu khat khandai tili ki takma ki bakanthop ya santili ki takmak ser pratili ki takma rupa ban rutili ki takma runong ha ka Paralympics ka belong Tokyo ha shwa ban nei shaki khubor ki babanya tu ngap shwa ya kini jimpang nam Namal kajing nang bon ki beliau ki biyo ya kajing pang covid khat khandai ni kentu ya kinong snap ki jongi bakin mum kensting henre ban bot ti kana ya ki kendon ko koi khia ban na ka benta ki tu ki bradap sausen snem shajong bat ki bradap ban ai ya tika jong kawat ka beningkong kema badi ban ai ya tika jong kawat ka baar ha ka por balabu shongkhop bat pikir ya di da ka babut ya kini kilai tili ki lukom le ki basung deng ya ki jingda khmat ni mas penjinga iwei ni iwei pat bat kham pikir ba ban ne kho ya ki ti bat khman Nakabenta kajingtip ki bakhambnya kibayadei baka covid khat khandai phila ban phone ha ki national helpline number not iwe are like khandai nyopra not sound real lani hau number iwe not nyausan but nakabenta ka jalla megila ki helpline number ki de iwe not phra but iwe not nyau non ki khubor ki bumnya O President kami Ramnath Kovind hingasni ula kentu ya kinongi kai bikin bu jingmut haladi baki kena puli ni samla puli ki don laki jong ki jinang jingtip ki jing shampang baki we bat kumta ulong badon kam ban ajingi kai habaro kiliang kat kum jingdon kam ka jongki ka jing sotnat ka jongki ba ka jing shampang ka jongki sho Ramnath Kovind ulapan kama bade ka kamram jong kinongi kai ban pelong ya kena skol ni samla puli ban snotnat ya ka jing sha hi kai bat kunjuru ki de kinongi kai ki bala ban sandor ya kalau jong kena skol ni samla puli lemba ka jinglong ka jongki ba ka jingi kai ka jongki ha ka jong opor uprasan gari ula kama buron ya Dr. Sarvepalli Radhakrishnan bat ula ongru ba Radhakrishnan ude unangi kai bat uriyo shimphang jong ka persai Kumshi benta ban rakhi ya ka jindap nyop san snem jong ka jingyo lai lut kari kumjuru ka jindap san phu snem jong ka jingre porlok jong ka India bat Bangladesh bat ka jingni jong kari Bangladesh bat kumjuru ba ka jalla meglaya kan sedap san phu snem kaladon ka jinglang jong sipai BSF ka balalong hadauki tamabil Haba ajeng kan kani gasni na kaliang Commissioner and Secretary jong katangat Arts and Culture o ba FR ka kungor ulapen pau ya ka jingkungsan jong kini kilai tili ki jingjam uba khar kungor ulong wala Kajing ni jong kari Bangladesh kalapin ini kajing long porlok ke baskem jong kini ki atli kiri lemri berkejala megalayam. Uba khorkongor ula IT ru ya kajing ais ngubha jong ka megalaya shaw Assistant High Commissioner jong ka Silhet High Commission jong kari India. But ulapin pau ru ya kajing songkomen baki Cultural Heritage jong kajala megalaya on sabu ru haka India High Commission hadakam. Uba khorkongor ulapin tip ru Badanga kini kindak seni katangat External Affairs jong kari kala batha yak sarkar jilla Meghalaya banjit ya kiri bamajan banlong kumshikin hun banraki yak azadi ki Amrit Mahotsav bat ka sarkar jilla Meghalaya kala jit ya kari Bangladesh banlong kari ke baya jantam bat ke India ha ka banraki yak azadi ki Amrit Mahotsav Ka World Vision India ka sentre mansungba ka papet ya ka jing jong ki khulung khna kala no sinyang sha ka Community Health Center ni CC Boirombong da kitiar hospital ban yakhon ne da ya ka khlam covid khat khandai ya kini kitiar hospital la IT da ka World Vision India ha ka jing lang ka barit ka blolong ha ka lai tarik unai lor ha CC Boirombong kini ki jing ai sungba jong ka World Vision India ki kinthop ya khat pratli ki jing thia sanphot li ki N95 mask aspa sanphot li ki 3 layer mask shispa sanphot ki hand sanitizer but aspa sanphot li ki gloves kti I Dr. Desha Birimboy ibede engineer specialist but medical and health officer ila pedeng ya kani kajing ais ngobha na ka World Vision India but ila paru ya kajing sngongu ya ka World Vision India but ila ongru bakini kajing ais ngobha kilong ki pamento shi kadai ha ka ba kila ban ajing rap shakipai ba kani ka than Kumanch pun kemau ko World Vision India kadai ka Slam ajing rap ka bala sedang na Boirombong block jong ka riboy desek bat kani ka kanhun ka ajing rap shaki kilong ki kena lemmer kilong yang langsem ki bay kendo ya shibun ki jing Ha Assam kanang yo takama jong ka Olympic ka Lovelina Barur Gohin kan salong kum kabran ambassador jong ka Sarba Shiksha Abhiyan Commission Director jong ka Sarba Shiksha Abhiyan ka Roshni
Aparanji Korati kalaya thu baka Lovelyna kala minjur benlong kum kabran ambassador jong serba shiksha abiyam. Nakalian commission director ka Korati kala Akhmi Linti baka ni kajing benlong brand ambassador ya ka Lovelyna kan penslori khon samla bannya bah hakikam ki bakile. Shosho ka Korati kala ongru baka ni kan penkiru ya ki kami lekai hapaleng khina samla pule jong kari. Kum manchpin kumau ka Lovelyna kabla yo ya takma ranong na kajing lekai boxing jong ko Tokyo Olympic kade kanong lekai ka peningkong na Asam banyo takma ha ka Olympic. Kani gade ko All India Radio Shillong ko palam sipi ya ki khubor. Nakajinyan ki yo COVID khat khandai ha ka jilla Meghalaya ka sarkar jilla kala sedang ban pli ya bon ki kam ki jam kin thop ne du ki yo ki hat ki jaka pulie bat ki wei haringkat ba ka jingbo e ki kendon ne SOP ha ka ba ki pai ba ki le ban bot rinti e ki ka khubor ka pentip ru ba ka coffee meet dang penjari ha East Khasil district na do ka prabaje min meet ha do ka san baje min stem. Haka bayar day baka jing pelong ya kijing lang kislam ay jing ikai ni training ki official ba private program lasha ya ki ban pelong hindi ki di banyo shwa ya kijing ben ya ki kali shimet lasha banya shispa na shispa haka po bala penjusuri curfew kadba ya ki kali kamay la pinya de ki odd but even number haka ba haka singing kong sniba lang ba sngi thodin ki kali kamay ki bayat ki de ki even number ne ki bakut ha not r saw nre bat phra ba sniba ar pat ki kali kamay ki banyal ki odd number ni ki number plate ki bakut ha way lai san nyo bat khandai bat ki dei ban kit passenger san kho na khispa bat ki dei ru ban bo ya jing tho ba ki ladap ni kim padap aya ketika ka jilla Meghalaya tanghin kesni kedan sangut ki bal khlat no COVID khat khandai ka bala pen pe ya jingdan ki bakhlat ha ka jilla sha ka ji hajar lai spa ar khundai ngun ka Directorate of Health Services kala pentip ru ba ka jilla Meghalaya tanghin kesni kedan aspa sam sangut ki yo thuma ya COVID khat khandai ka bala pen pe ya jingdan ki active case ha ka jilla sha ka 8000 aspa life sangut bat aspa apu angut ki bala kot no ka bala pen pe ya jingdan ki bakat ha ka jilla sha ka nyopulai hajar sauspa san prangun Palat ndri popula klo sapun relak mut ki break ladap ay ketika yana COVID akari India bolak kawai lemba ka nationwide vaccination drive hakini ki apsa kunta ki beladap kari India kaladon hadu nyopwe lak ndri popwe hajang mut ki beladap pension ya ketika yana COVID kata ka koi ka khia jung kari ka pentip ru ba kini ki apsa kunta ki beladap kari ka don sesapu ar hajang mut ki belayo thuma ya COVID khat khandai palat lai popula hajang mut ki belak kot no ba lai spa prangut ki belak khlat no hadu hinin kesni kari India ka don palat lai klur arway lak mut ki la kot no COVID khat khandai ba ka jingdan ki ba kot ni ki recovery ha India ka long khandai phunyo pun sapu ar na ka sispa ka Assam Rifle kala penlong ya ka Freedom Cycling Rally ka balai 1000 kilometer kum sibenta ka jingrakhe ya ka Azadi ka Amrit Mahotsav ka basdang na Shillong shedu shedelhi na do hinin kesni kane ka Freedom Cycling Rally ka long ru kum sibenta ban rakhe ya ka jingdap nyopsan snem jong jingyo lai lo kari ba kane ka rally ka long ru ban penkye bat penslor ya ka Fit India Movement kane ka rally ka balasdang hinin kesni Shillong kanya lemba bun ki cakak badan jide ba ka jingyo khun ban yo jinglai lo jong kari bat kane ka rally ka thop ru bakinyo banyak ran bayata bat kibrio ki bayakendo halin fiya ka jongki ka balong kumsi benda jong ka jingrakhe ya ka Azadi ka Amrit Mahotsav ya kane ka rally la play da ka bakawe lama da Lieutenant General PC Nayar AVSM YSM Director General Assam Rifle na ka Directorate General Office of Assam Rifle Headquarter like ko Shillong haba ajing kan na kane gesni UPC Nayar ulayak itu hendak siapa ngejino senyang jong ka Assam Rifle ka bawan ra ya ka jing songsuk songsan ha ka than sa tay lammingi ka India kalakhor halu khat khandai tili kitakma ki bakon thop ya santli kitakma ksiar pratli kitakma rupa ban ritli kitakma ronong badwan ha kadan ga apsa ha ka Paralympic ka balong ha Tokyo ha ka sikot jong ka Paralympic unong ilaka badminton jong kari India o Krishna Nagar ulakhor ya kitakma ksiar ha ka men single jong ka H6 kategori. Krishna Nagar ula job ya ucuman kai jong ka Hong Kong. District Magistrate jong ka Noida bat unong ilaka badminton usuhas El Yathiraj ula khur yak takma rupa bat upramut bagat bat ka palak koli kilaram na ka jingi khun mix double jong ka jingi khun yak takma ronong. Nakaleng presiden kari lem vice president kari bat uminti rang bado kari kila ai khublai kerpang ya Krishna Nagar bat ya usuhas Yathiraj halor ka jingyok ka jongki yak takmak siar bat takma rupa. Uba nil long kari uba day unong tem uba paunam jong kari bat unong yalam jong Shillong Chimbakwaya on sasapin kuburam da ka degree of Doctor of Letter honoris causa ha ka Convocation of National Institute of Technology ka bapra ha Meghalaya kani ka jing
kup buram kanlong ha kasitarik urisa ber kanlong virtually ne ka ba online ha ka ba umintri katat puli dang liya jong kari udharminda pradhan ulang kumukong san kan National Institute of Technology kan ay khusnam ni je ba ni long kan ri ubadai ru unong yo khusnam jong kapat misri kadai halor ka jino senyang ka jong halor ka pot katem bat ka jingla ka jong banyalam ne ksilong simba koya bat kumjuru ban pinslor ya bon kisama jong ka jalamai gila ban rong sya ka kamput kamtem Kato ki khubor ki lakot ki bawan sipi nak studio jong ko All India Radio Shillong basakan yat pon saya so baga Delhi station nak benda ki khubor haktin Hindi buat buat pat sai khubor haktin Pareng kani ko All India Radio Shillong